Syak liam no ka kenhun yelekai ki pulit Meghalaya Police Football Team. Ha ka jing yelekai persyak ba ka kenhun ki sipai jong ka Assam Regimental Center da Argol lanot. Ha ka Azadi ka Amrit Mahotsav Football Exhibition Match ka blalong. Hapo ka madan jong ka maulai madan he asilong. Kani ka jing yelekai ka blapelong da u Brigadier DCS Kangal SM Komandan ARC. Haringkat ka jing trailang bat ka kong Cleoda Ilingwa IPS First MLP Battalion. Ha kani ka sngi laidon kat langru da menteri rang ba ka jela u konat kesang ma kumbukongsan bat ki weide ki he sipai bat ki he pulit ki belawan ban saki ya kani kijing ilakai ha kani kijing ilakai lawan ban simbenta bat pinsong sit songkun da kijingwan ki kenhun ka tem kaput jong ki sipai Assam Regimental Center bat ka kenhun tem jong ka Meghalaya Police ki belat tem laput ha kapor badai ka half time ha kani ka exhibition match.